Ka Nia aïu ka sei? Mukul ba ki Congress ki sei Nia aïu? Haba ka ILP ka la don naduh ka scheme of 1953. U Naga u la ïoh da ki phew snem. U Mizo u la ïoh da ki phew snem. U Arunachal Pradesh u la ïoh da ki phew snem. Kine ki kren, well, why do they connect ïa ka ILP and CAA? Kane ka issue ka. Ym don jingïadei, there's no link between the two. Ym don jingïadei. Te na kata ka daw kim dei ban ong kumta. Lada ong pynban ba ym shym don ILP hapoh Arunachal, Nagaland, ha Mizoram, ai phin ong kumta. Hynrei kine ki la don da ki phew phew snem. Kata ka CAA lei kaba dang shu mih mynta, 2019, 20. Te na kata ka daw ki shu da rap jot. Congress ki shu da rap jot ban shu tap eit miaw ïa kaei kaba ki, ïa ka failure ka jong ki. Ïa kaei kaba ki shym leh, ki la pulom kiba bun kiei kiei, ki shu ai daw, da ban shu ai nia ai. Tap eit miaw ïa kiei. Ngan ïathuh ïa phi ban sngap lei lei ïa kine, ban sngap lei lei ïa u Amit Shah bad ïa ki BJP leaders. Nga shu ïathuh ïa phi, ha nga kein, nga i ka long kam kai. Ha nga nga i ka long kam kai. Namar ka jingthmu jong ki ka long shalyndet. One language, one religion, one nation. Ha mynta nga kren, lada ka ri India ka dei ban neh, ki paidbah jong ka West Bengal ki dei ban kyrshan ïa ka Mamata. La kumno kumno ka democracy ka nang neh. Lada ka kyllon sa ka West Bengal, lada ka kyllon sa ka West Bengal, ka dei ka jingsdang jong ka jingkyllon jong ka democracy ha ri India. Te nga sngew kine ki nia ka jong u Amit Shah, jong u Modi bad kiwei kiwei, nga sngew ka nia kaba ngam ïahap hangno hangno ruh. Namar ki kim peit shuh ba ka democracy ka dei ban khlaiñ. Ki peit beit ba ka ri India ka dei ban don beit hapoh ka jingsynshar donbor jong kawei ka sorkar, bad ki lah ban pynkylla ruh ïa kane ka system kaba don ri. Ngin don aïu ba ngi, ka jylla kan don aïu? Sdang shu hala shi hala, ïa ïaid shi ïaid. Pynlip lait shi pynlip lait, ïa pyrshon shi pyrshon, lada um ai utei phin leh. Phin don lynti da kumwei. Ngam ong pat ba ym dei ban leh. Nang ïa dawa, nang ïa kdew, namar peit tang kane kawei, peit tang kane kawei shuwa. Kito ki lai tylli ki jylla kiba nga la kdew ïa phi, Nagaland, Arunachal Pradesh, Mizoram, ki la don ILP. 2009 ka Manipur ka dang ïoh. 2009 Manipur ka dang ïoh. Balei ngi ngim ïoh? Balei ngi ngim ai? Bad ngi lei lei, ka jingma jong ngi ka kham jur. Ka kham jur ka jingma jong ngi. Namar u Bangladesh u dang syndah jong ngi. Ba nyngkong. Kaba ar ka long ba ngi don ruh kiwei kiwei ki jylla, mo, naduh Jaintia Hills, ngi don, ngi ïajan bad Mizoram, mo, ngi ïajan bad Tripura, ngi ïajan bad Assam, bad kumta ter ter. Ha kylleng sawdong ngi ïajan. Te ka ILP kan ïarap ïa ngi. La kumno kumno, kumba ka ïarap ïa kine ki lai jylla saw jylla, ïa ngi ruh kan ïarap kumjuh. Mo, ngin peit la kumno kumno, mo, ba ngim khang ïa u briew ba kwah ban wan. Te dei to shim ka permit, kumba ma ngi ruh ngi leit sha Mizoram, ngi leit sha Nagaland, nga ïa lade, nga leit kum u minister, nga donkam ban shim ILP. Nga la leit kum u speaker, nga donkam ban shim ILP sha kito ki jylla. Ym khang ïa ki ba kin wan, obtain ILP. Ka long tang kata. ILP, i jingmut jingthmu jong ka ILP ka long tang kata. Inner Line Permit, when you want to enter, please obtain permit. Tang kata. Ym don bar, there is no bar ba kin rung. Shah ïa ki ba kin rung. Tang ba long shawei shawei te ïa shim, bad la phi leit noh, ban phai noh ïa kato ka ILP jong phi ka la kut. Ka long tang kata. Te kumba leh shawei balei ym ai ngi ruh. Lada ong ba khlem ai sha kine kiwei ki jylla, me ïa kwah khlak tang phi ki nong Meghalaya. Lada ka long kumta ba kwah khlak. Kata te, to, ïa mat ngi la leh khlak tang ngi. Leh, la ai lang te sha baroh balei ym ai ngi ruh.